Hadien bagari India kalayo jing lalut na kti jong ka sorkar pareng ha kasnam kat kandai spa sau punyau kat santerik egas kala penlong pat saya ka dorbal thauriti jong kari India kabala jutip kum ka constituent assembly hadin ka jing lalut la penjari ru ya ki constitution kari India ha ka arpon ru tarik Januari kat kandai spa san pau bat ya kene ka sngi menta la jurakhe kum ka republic day But day hagane ke sengi belatan sat lang ya ka sik chedal na ka benta ki santeli ki district Rilum ki bahab aka jela Assam ki bakan top lang ru ya ka Meghalaya ha ki puar Menshwa ki hab hagane ka jela Assam ki santeli ki district Rilum ki bahab aka jela Assam ha ki te ki puar ki bayo ya ka sik chedal ki kentop ya ka United Khasi Jaintia Hills Garo Hills Lushan Hills ya ka balatip mentau kum ka Mizoram ka United Makers ane ka Karbi Anglong ka North Kachal Hills but Naga Hills ye ka palatip mentakum ka Nagaland kita ki Autonomous District Council latno ka Naga Hills kila penlong ye ka election beningkong ka Dorba Thawan hau February ka kandai spa san puar Henry ha kane ka video ka ba menta nga kwa banyakran hadin balayo ya kane ka United Khasi Jaintia Autonomous District Council kumno pat ka penlong banyo sa ka Jaintia Hills Autonomous District Council hagane ka video tongin ya filing kat kindat chapang ka jingyo ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council kat kum ka jingtho laong kala don ka jing bam shong sup jong ukun uhajar ka lum Jaintia bansa apo ka wei ka jingseng District Council kata ke United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council. Kumta hagasnam kat kendai spa san penriu la seng ya ka kenhun ka balatip kum ka kenhun dawa District Council la ka jong ban yo ya ka Jaintia Hills. Ya ka ne ka seng la yalam do uba kistobin rembai ubalong MLA bat MDC kum u president bat la thung konvenal par yu uba Humphrey Hadam ubadai MDC. Kene ke kenhun Hadien karai jong ka jingyalang patba hamadan yau musyang hakanong ba jawai kala ai ka memorandum dawa District Council la ka jong hapo governor ba chief minister ka jela Assam hakite kipor kila pharu ye ka tai ka memorandum sha prime minister Jawaharlal Nehru jong kari India lengba ka sorkar Assam kala thung ye ka commission ha kasnam ka kandai spa Assam tukandai ban lejurep ban wat jingtip binya halor ki babun ki mat dawa bala ai hagatai ka memorandum kene ka commission Hadien ba ka pendap yala ka kam kala ai jingmut ba ka jingdawa jong ki Jaintia Hills ki don nongrem ki bakhlain kum ha ka liang ka jingya pher ka dursen sha jong ki daloi ba ki torbal himasiem bat ka dustul ka riti bat hok ya ka khandau ka siap bat ki wei ki daw kibala kentup hakatai ke jing ai jingmot lane ka recommendation jong katai ka commission hadin ka jingyo recommendation lane ka jingmenjur lane katai ka commission ka sarkar ru kala ibit ban phya ya ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council haki artli ki benta kata kalong ka wei ka Jaintia Hills ba ka wei pat ka Khasi Hills ya katai ka rai la penjari ha kasnam kat kandai spa andriu posau kat kum ki bor la penkop aka sik chedal jong ka constitution kari India kumta ka jela Meghalaya haduk menta ka kentop ya ki ki artli ki district council bat ka Garo Hills Autonomous District Council kari Khasi Jaintia kala poi biang sha ka ju ka thmai sin shar ka bala penya khlan ya uput usam ka hima Jaintia bat hima Shillong Hadien ka wei ke jingseng shar hapo ka hima madur maskun e parlok kene galong ka jingethu ka balingkot bat penken mau syapang ka jingseng ber ka jingyo ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council kham tam kum ki pait na Rilum Jaintia ki don kam bantep yala ka jong ka thmai haba ki don hapo ka Rilum Jaintia kumta dei ha ka tai ka snam ka kandain riu saw la yo balasdang ya kene ka Jaintia Hills Autonomous District Council Belai Shiban.